khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ki arngut ki samla na sor Nongstoiñ kiba la im ha ka jingkyrni ha ka jingdih drok, hynrei kiba la sdang thymmai pat mynta ïa la ka jong ka jingim hadien ba ki la ïehnoh syndon ïa ka jingdih drok, ki la ong ba khlem ka jingkut jingmut bad ka mon na lade, yn ym lah ban ïeh satia ïa une u jingdih pynbuaid. Ha ka jingïakren bad u Nongsaiñ Hima, ki la ong ba hadien ba ki la don hapdeng ka jingïakhun ban lait na ka jingkyrni ha ka jingdih drok, mynta ki la im sngi ban trei ban ktah, ban ïarap kam ha ïing ha sem, ba ki la don bynta ruh ha kaban trei na ka bynta ka bha ka miat ha ka imlang ka sahlang. Kaba nyngkong ka dei ba nga mon da lade bad kawei ruh khamtam na bynta ka longïing ka longsem. Namar ba nga sngewthuh ba naduh nyngkong ba nga dang dih ruh nga kwah ïa kaba ngan kylla. Hynrei nga la pyrshang ba ngan kylla, hynrei ngam lah ban kylla. Namar teng teng tang shi bnai ar bnai nga la khlem biang. Hynrei kaba pynkylla ïa nga ka long ba naduh ba ynda nga la shah kem, te nga la poi ha jil, dep mar ïa mih na jil te nga la kwah ïa lade ba ngan kylla. Te nga la rai ïa lade ba ngan leit sah rehab. Te nga la leit sah rehab hapoh Synod Urban Mission kaba dei, kaba peit jong ka Synod kaba dei hatei hapoh Mawtawar. Te nga la sah hangtu 5 bnai. Te mar ïa mih hangtu nga la sngewthuh ïa lade ba ym dei ba nga la sngew skhem haduh katta, hynrei nga la sngewthuh ba nga hap ban mih ba ngan ïaleh shabar, ym dei, namar ba nga sngewthuh lada nga don hangtu nga sngewthuh ba ka shu long beit tang hangtu ba ngam tip pat de ka jingïaleh namar ka dei habar. Te ynda nga la mih hangtu nga wan ha shnong ha thaw. Te khamtam ki para shnong para thaw ki la wan ban ïakynduh ïa nga, ki ai mynsiem ïa nga, khamtam ki samla shnong ki la wan ban ïakynduh, ki la ai mynsiem ïa nga ruh. Bad ki la ai ruh ïa nga, ki ai ka jingsneng ïa nga bad ki ïakren ïakhana. Te nga sngewtynnat ïa kata ka jingïaid lynti ka jong nga kaba mynta. Nga sngewthuh ba ka dei kane kata ka jingim kaba shisha. Ka jingim kaba mynshuwa nga sngewthuh ba ka dei tang, ngi lah ban ong ka fake mo, ka fake life, ba ka jingim ka bym poi shaei shaei. Te nga sngewthuh ba nalor kata ruh ka jingim kaba nga la ïaid mynshuwa, wat ha ïing ha sem ruh nga la pynsngewsih, khamtam ïa ka shnong ka thaw, khamtam ïa ki briew baroh. Por ba nga dang dih nyngkong, ka dei da ka jingmut ka jong nga hi, ka dei ka jingkwah ka jong nga hi ba ngan mad kita ki jingdih. Hynrei ngam poi pyrkhat pat de ba kata ka jingdih ba kan sabat ïa nga, ba kan sabat ban kyrni. Namar ym don uwei ruh ba hikai ba ban dih ïa ka drugs hato ka kyrni ne ym kyrni. Hynrei nga la pyrshang lade ba ngan dih, hynrei ynda hadien pat de nga sngewthuh ba ka kyrni. Te kata ka por nga sa poi ba ngan shu dih beit man ka sngi. Em, kawei kam dei namar ba kiba ha ïing ha sem lei ki peit man ka sngi, ki peit man ka por. Hynrei ka dei la ka mon ka jong nga hi. Hynrei ba ha ïing ha sem lei ki ai ïa nga, ki ai mynsiem ïa nga man ka por. Ba nalor ki sneng ki kyntu ïa nga ba ym dei ban dih ïa kita ki jingdih kiba pynbuaid lane ki jingdih ki bym ïahap mo. Hynrei wat la da kata ruh kiba ha ïing ha sem ki la ïa ong ïa nga man ka por, ki ïa sneng, hynrei nga pat de ngam shym la pynsngap ïa kita ki jingsneng jong kiba ha ïing ha sem. Nga ïaleh pyrshah, dei na kata ka daw nga sa poi ha ka jingjot. Ha ka por ba phi ïehnoh ïa une u jingdih hato ka long ka don jingeh ne em lane ka rung rukom trai? Por ba dang ïeh nyngkong te ka jingeh te kaba shyrkhei namar ba ngi hap ban ïaleh. Por ba dang ïeh nyngkong ruh kam dei kaba suk ban ïeh u drugs namar ba ka shim por ba nga ruh nga shim por haduh 7 bnai 8 bnai ba ngan lah ban ïeh uto u drugs. Namar ba teng teng lada ngi ïeh u drugs tang shi bnai ar bnai la ka wan beit ka jingkyrni, ka wan beit ka jingkwah, hynrei pat de nga ruh ka wan beit ka jingkwah, hynrei nga ïaleh da lade hi ba ngan ym ailad te ïa ki jingkwah ba ngan ïoh ban mad biang uto u drugs. Nga kwah khamtam ïa ki samla, khamtam ïa ki para shnong para thaiñ, khamtam ïa ki kum ka shnong lade. Nga kwah ba ngan pyni lem ïa ki ruh namar ba, namar to kiwei kim shym pat la mad. Hynrei nga pat de nga la mad, nga la sngewthuh ba kata ka jingdih kam long kaba bha. Namar nga kwah ruh ïa kiwei ruh ba kin ym leh kum kine ki jait namar ba ngi sngewthuh ba kam dei kaba bha. Khamtam ruh ba ki bun ki paralok ki jong ngi ruh mynta ki kiba la kylla kum ngi hi, kiba dei khamtam ki dei ki paralok ki jong nga hi mynshuwa, ba ki dei ba dih drugs, mynta ki la don lang bad ngi khamtam ha ka Urban Mission. Ba ha Urban Mission ruh ym dei ba ngi, ba tang ma ngi hi, hynrei ngi shait khot kiwei ruh ki bym pat lah ruh ban ïeh noh. Hynrei ngi shait khot, hynrei ba dei teng teng ki wan tang shi taïew ar taïew ki la hap biang, kim shym la wan shuh. Nga shait ïakynduh ïa ki paralok, nga shait ai mynsiem ba ki shait kylli ruh ïa nga kumno ba ban ïeh ïa ki drugs. Hynrei nga shait pyni ïa ki ba ngi dei ban ïaleh da lade, lada khlem ka mon jong, khlem ka mon lade, ngin ym lah da lei lei ruh ban ïeh u drugs. Ba nyngkong ka long ba nga la thait, nga la ngiah ban ïaid kine ki kam kai mo. La shu long kam kai shi kam kai. Te nga la pyrkhat, ka shu long pyrkhat rangbah noh mo. Ba ka wan mynsiem ba ka bha ba ngan ïeh noh kine kiei baroh, ba ngan ïaid ki jingbha mo, tang ka jingbha ruh ym lah. Te kaba ïarap ba nga nyngkong ka dei ba ka ktien jong U Blei mo. Ba nga shem ïa U Blei te nga shem lut, nga lait lut na kine kiei baroh. Te hadien nangto kawei kaba ar pat ba nga kiar na ki paralok parajor kiba shait leh ito ki kam jakhlia. Bad ha kawei, ha kaba aïu pat nga ïoh sa ka kam ban trei. Te ki don paralok jong nga ba pynai nga, pynïoh ïa nga ka kam. Te hapoh Saint Joseph te ka long ka jingmyntoi ba ngan lait na kine ki jingjakhlia baroh, ki kam jakhlia ma shait leh. Te nga shu ïaleh hi ma nga hi ka mynsiem ba khnang ba ngan lait na kine kiei baroh. Bad kiba ïing sem ruh ki kyrshan lang, ki paralok parajor ruh ba ki i ba nga kylla kwah ban lait na kine kiei baroh ki jingsniew. Ngan re ba ïalam kaba nyngkong ka dei beit na lade sha lade. Ba ïohi ba ki leh kiwei i bang mo. Te nga em pyrshang mad kai mynto, na ka jingmad kai ka poi sha jingkyrni. Kam dei re na ki paralok, kam dei re, ka dei na lade sha lade hi beit. Ki jingeh ki jingjar kiba bun mo ba ngi ïeh kine, une u jait, kine ki jait jingdih, hynrei kaba ka sngewnguh ka long U Blei mo. Ba nga duwai nga ïeh U Blei mut nga sngew ba ka jem lut mo kiei kiei baroh. Teng teng ha por ba nga ïeh nyngkong mut shi taïew ar taïew ngam ïohthiah, ngam ïohdem. Bam ruh kam da biang bha. Hynrei ka jingïaleh kiei kiei baroh ngi lah lut mo. Nga kyntu ki khynnah samla ba ngin ïaleh katba lah mo, ba ngin lait na kine ki jingsniew mo, ba ki bym long mo. Lada phi mad phin ngop, phi la ngop phin ngop, phin poi sha jingjot. Ba la poi jingjot phin poi lut sha ki kam jakhlia kiba bun jait kiba phi lah ban leh. Ngi shu kyrpad ïa phi baroh ki para samla, ki khynnah khamtam mynta mo, ba sngewbha ban kiar na une u jait, khnang ba phin lait na kine kiei baroh, ba ngin ïaid ban im bha kane ka jingim ka jong ngi. Na ka liang jong ki kmie ki kpa ki la pynpaw ka jingsngewkmen bad ki la ainguh ïa U Blei U Nongthaw U Nongbuh, ha kaba u khun u la ong ba ngan kylla kaba mut, ym ba ngan dih da ki dawai, hynrei ngan kylla kaba mut da ki jingduwai. No, ka long kaba dap da ki sngewkmen eh ïa U Blei nyngkong eh, ïa kaba kumba u khun u ong ba ngan kylla ba mut, ym da kaba nga dih da ki dawai kumba kiwei ki leh, hynrei ngan kylla ba mut da ka jingduwai. Ka long ngi kum ka ïing ka sem, kum ka kmie nyngkong eh ba long tang ka kmie ruh kynthei. Ka long katno nga dap da ka jingsngewkmen ba u khun u la wanrah biang ïa ka longrynïeng lane ka dur ka dar jong u ha ka dur jong ka jinglong briew man briew. Hynrei baroh shi katta ka long ba ngi ïa phet rieh ngi ïa phet thong. Namar long re te ban ïa pynji ka kmie bad u khun wa. Hynrei nga la katno ngi dap da ka jingsngewkmen kum ka ïing ka sem baroh ba u la jop ïa kane ka kam, te nga kyrmen ba un sa nang ïalam ïa ki katto katne ngut ki para samla ba kin phai noh.